Ka U Blei pi baro ki par lok bat ki parabanget ki ba page the ngap ya ka Good News TV channel ka U Blei ka ba kerpang ha ka ba kum ka ni ka snew try ka ba kerpang ka snew try jong ki Kynthei ya ka bangi le yo ban rakhi baro steyo bat menta pat ha ka ni ka step ka balong ru ka snam ka ba kerpang jong ka nabon sawian ka Kynthei baslur jong ka jingin baro sitiyo lengba kinong kren ki balaya sam bat ni ya ke sumbok siar na Ka Ktien U Blei ni layo snow lengba jong ki ya ki jingpuson ya ki jing mut ki bajeliu ki be hap ki be dei bat ka ni ka team ngasngau bagalong ka bade ban pankut ya kanika jingpuson ta yau jongi dak ba phai biang sa kanika phang padeng kumta kum ka jingpan phai biang ngan bu hapdeng jongi kanika por ya ka phang ka ba ong Kynther ya ka ba Snoh Pynskhem ya ka ba Kynrong tungi ne phai sa ka jingmut jong kini Ki Ktien Kynther ya ka ba Snoh Ka Ktien Kynther ka thau ya ka jing penhap no lani ya ka jing penyaklat no ya kata ka basno namar ba kata ka basno kam ya hap lani kam dei bakan don lang ni bakan bun namar ka don haka tang ya ka bor ban pentingit ban pensngiu ngi jugan ther ya ka jan nani ya ka tiar ha ba ka bit pum nang bakan ikut bakan isubapan Ka Ktien Snoh hang ni ka thau ya ka ka balong na sabar ka ba suwan dem wan bit hi ka ba don lepa ne mi na po ka ba Snoh na margata ka dei ka nong wei ka ba suwan klem da pan jing bit sisin ba ka wan ka nom kan ria hiru lemda ngim ai jaka yaka ha ka ju ko por kam dam ka hok ban song sa light no tang ladangi ai lat yaka upum pan jing bit haba one dem one Snoh hagi jan kinep jungi usok bertit kumju wa jing bit henry usuan bit one Snoh hagi jan jungi bat habangi haba uwan kumta ngi wit bat ngim kwa satya no kumta ka sentence Kynther ka Snoh ka thau ya ka jing kentu ban ailat ya kata ke ban sabar ka bawan Snoh wan pen bit tingit lani ka bala ya ka ban pensniu nama la Snoh thu ba ka ba ailat ya ka kanwan ra ya ka jing penjat Pynskhem ya ka ba Kynrong Ka Ktien Kynrong hang ni ka pen ka ka ba don henry ka bom Pynskhem kam don jingla ban Pynskhem dala dihi ka ba Kynrong namar kata ka pen ka jing Pynskhem bat ya ka jing shisha ba ka jing kalon ka ap kumta ka jing ong Pynskhem ya ka ba Kynrong ka mut penshongbha pensuthit lani penlong tan rai ha ka bede ba ka jing Khristen ka ni ka phang ka bu hangi ya atli ka jing kali ka wei ka kita ka ba Snoh hangi bangi dei ban Kynther bat ka ba ar ke kata ka ba Kynrong bangi dei ban Pynskhem nya pechwa ya ka ban kong ke kata ka ba Snoh hangi ba ngi dei ban Kynther na kwa ban kidau lai tali ki ba long kum ka pop ka ba Snoh hangi bat kita ki lai tali ki dei ki jing nget bi ba ki jing nget bi ba ka ban kong nget bit ba ngalong ka bopo ublei ula thaw yangi Kynthei ba chinrang ha ka dur ka jong uhi kumbala tho ha ka kitab Genesis klam na kong khat atun riu kumta mdon bopo mdon bakor la Kynthei ni chinrang riu spa ni duk nong kandong ni nong sor la chai ne la dums ni do lapna ni thlun thlin ka jing pen po yala di da ka ba penshang nong rim halor ki ni ki ka dei ka ba wan na sabar amsum la bu do U Blei ha ka do nut jong ki briu henry ka wan na ka perthei bat ka jingthmu jong ka kalong ban pensniu
haga constitution kari India baro kinong India kiyalong marangkat kumba kalong hakmat U Blei ru kat kumbangi la puli naga city chagi galatia ko naga balai gir khata arpukra wala ka Bible ka kranshai katta wala ka constitution ka ri India but what ka constitution jaga balang hiru ka kranshai katta penban ngidang ui badang jur kan diga jinget bit jong ka jingkhenpo iladi but ya ki wei lagalong haga sinsar kadar haga kamai gaji haga balang ru katara jur kadang no silang ka jingi sakmat jong ki Kynthei kadang duna namadon ka jingit bit kabayai pasyaw jur kabaong pimbet banlong pimbet lani kamlong kaba idei kum ka Kynthei brio lani ngambit kamlong kaba idei yanga kum ka Kynthei kanihi kabat no yangi bat ngi bat no yaki weiru na kabatur sakmat kabaar kanget bit ba ngalong kaba kor kajing penkor yaladi kajing song start kajing sngau reunion kajing pet iben yaki wei tang namar bekilong ki beduk ki bom nang bom start lani baki bakerni haga jing sniu kalong kajing et bit kaba wan rung na sabar ya kaba kum kata U Jisu ukang persya bad uong bakalong kakam kaba arsap kaba long tek kum ki jingtep bala suit rong li na sabar Henry badap tang jing utung sudah hapo yakani ulakren hagi parisi bang ilaban syam na gospel Matthews kalong kaba arulai kadakot kaba arpanyo bad yaga bukum katahaw Jisu uong kalong kaba kordet sat kabalai kanget bit bawai la baklasi sin kabakut kalajia haga kita Jona kalnong kabasa kadakot kabalai ngi puli kumno ba Jona udwai ya U Blei uong namar kata te atrai ngakerpat yemi tu shimno nanga ya ka jingim jonga naba ka khampa yanga ban ya ka ban im ngitep belai ujona udwai kumni namar bola bakla sisien ko ngu U Blei kumta ka rung ka jinget bit hau ba mentoy shu ka jing sngau rem katrei hapo jung u bat kalong ka basisha bakawe na ki kam jong usoitan hi kalong ban pensngau rem yakibriu ban pensngau rem yakibriu bun sien wan mengiru ngimat ya kebukum keni haga jinga lenti jongi haga jing imbamal laga sngi bat haga bi dei baga jinget baga jing sakri blei ngi persang ru ban pensniu no yeledi ngiyo i tang ya ka bakut bakawan te penban ka bakum kani kadai tang ka jing mudur biet kabalong u pum pum basno bangidei ban Kynther mador kumba hadin ka mit wan ka step pernai kumtaru la kalon sisien ka jing ai Blei ka khot bat hikai badai ban yang joj sisendon namar U Blei ulong ubamap ila ban syam haga kitab jang ujona kalnong ka balai khot ka baar ka kata ka Kynrong ka bangidei ban Pynskhem kajing sngau tho sapang yaladi bangi long ki khun U Blei balathaw yangi haga dur jong uhi kat kum balatho haga kitab Genesis kalnong ka banangkong ka khot arpan riu kadai kajing shisha bat kani kajing sung tho kadon hangi kibriu U Blei ulabu haba ulathaw ya kita kibriu kibaningkong haga per edent bat ya kata ka ba ka jing sung tho ka ba U Blei ubu ka badon ka jing Snoh ba ka jing tip lam ba bha lani kata ka bangi ong ka good self ka nga ka ba bha U Blei ulabu ya kata haba ula thau yangi bat ru namar ba ulabu ya kata ka ba bha hangi U Blei ula not wan wat ban shani aru hangi ula penlong sordar yangi
bangin long kinong sumar kinong paint nong kami ya ka portray ka bau lathau itanat but ngiyo ya gani ka jing sngaw thu what how Adam bat ka im what had din bagila lepop bat khatri nakper ident tenrai gani ka jing sngaw thu what laga don habaro kibriu penban ka shong Kynrong Pynskhem kam yo jaka kam su thiet namar kata sipang ka wan sipang ka ja teng teng lei ka sha kani no ya ka jaka ka jongka naga do nu jong kibriu ha ki ki balong ki pum ki bawan na sabar kalong kumta pateng la pateng bat habaga jia kumta ngi du no ka jing shani haladi bat ni hap no ha ki jingi bit babun jat ki ba panjat mdei tang ye ladi henre ye ki weiru bat ya ga ni ka saudang saukun ka ba U Blei ulathau henre ka long ka jing phala ba U Blei sa sin pat u1 ya ga ban Pynskhem hangi ya ga ni ka jing sngaw thu da ka ba ai pat hangi ya ka ta ka bor limba U Jisu Khrist bangin long ki kon ki jong u apasal yones kal nok ban gong ga khot ka bakhat ar u ye thu ye kata bat u ang su ba nrai dei tang ha kita ki banget la ai he ki ya kata ka bor bakin long ki kon ki jong U Blei kumta ye ga ni ga jing sngaw thu ka ba don hangi nrai ka ba shong Kynrong ngi don kam ban Pynskhem ye ka ngi don kam ban se tan ra ye ka kum kisnar ka jinget kanaban sawian ka pensyong lenget ya gani ka jing sngaw thu bat wat la kala day ya ka bantur ya ki som ba meding penban ka yo bor bat ka yeng hadu kini gisngi kum ka ba pensyong scam yala ka jinget ka de si ru yala ka jong ka nam ka jong ka ha kisla copy jong ka history jong ka balang mdei tang hang ne hari khasi jantia nrei shawei ru kas e master kaya lam ya la ka jai ban riu bat yai lengba shashiliang jong ka them ka jing yap namar ba ka si snar ya ka jing ha ka jing so tho ba ki Israel ki dang long ki khun U Blei dei ka ne balang ba ki jing duai lang jong ki ka bala pla chiliang ya ki na ka jing yap sha ka jing im kum juru ka debura kalala ban yalam ya la ki riu da ka ba ong komen sem jonga to nang ya da ka bor jong ka jinglong kon Blei ka bor jong ka jinget namar kata parabangi biit kani ka phang ka bangi pusan lyngkot kani ka por ka khot ingi ban Kynther no ya kita ki jinget biit beper ki ba Snoh hapo ki ba Snoh hangi ki ba long pan ke jing Pynskhem ya usoitan ubalong unong suon jong U Blei henrei tungin Pynskhem bat pan su thiet ya la ka jing sngaw thu shapang ka jinglong bangi dei ki kun U Blei ya ka jing sngaw thu shapang ka jinglong bangi dei ki kun U Blei ngila do no si sin namar ka pop henrei U Blei ulapha U Jisu bat ulapan yo pat ya ka hangi ngilong ki kun jong u na do mendang nengkong habau thawi ka perthei ngilong ki kun jong u hadu menta hang ni hasla perthei bat ngilong ki kun jong u shadu kabneng lawei namar kata lada don ke e kaba hisngau thu bagdang shong Kynrong khamtam kani ka jing sngaw thu shapang ka jinglong kun Blei shapang ka jinget hakata tungin Pynskhem yakani tungin Pynskhem yakani ngin penlong tenrai hapo jongi katahi kan penyat bat sandur yangi bahabangi bat scam ya kan ni ka bangi ngila don ngin om bakla bat sngosi wala ladangi bakla ru ngin om shongsa ha ka sngosi hendengin kejot bat ya chaprang ngin mat ka jing suk bat ka jing kemen ka bangin sam ru sha ki wei U Jisu hi ya ka jing kularu ai bat u ong na ba pi don kan diat kan sot ka bor bat pi na ba pi don kan diat kan sot ka bor bat pilaris kem ye ka kyrteng jonga Pynskhem lalen ti ngaru ngan ri kendong ipi nagata ka por jaga jingtenju kapan saja
kitab jingpen pau nong balai dekot pra bat sipo mar kata tongin bat scam ya kata ka bangidon ka jinglong kun blei bat ka jinget ha ka jinglong kun blei bat tongin ya ru da kata klem sange nama dei tang da ka bangin ya klem sange ngin sayo ken ya ka bainong ka balong ka pansnget ka ba ap yangi ka bala ban long ha ki rugam ki prepare na du nang ni nasla khan deu bat kham tam e ha ka bakut jong ka jinya lenti hang ni ha ka bangin yo ban kup ban phong ye ka lawe pan kumbagani ka banta kala no ka balai ka khatwei ka ong ba an am don bala ban simno ya ka pansnget na pi tu blei under kat lambat ni uni rap yangi bangila ya ka ba ngin Kynther ya ka ka Snoh hangi ka ba penthut ka ba penma ka ba pensniu henrei ngin Pynskhem ladadon kanu ka ba shong Kynrong hangi nalor ke jinget le si ki la bandan ki jinglong le si ki la bandan ki jingpuson ki ba bha ngin Pynskhem ya kita ngin penlong tanrai da ka bor ka iarap ka jong U Blei nam ta ka buram ka jong u amen ban ngai ku Blei ye philang baro ko women Sunday basuk bat ka ba kamen tungin dem ti wai ya ngu ime try lamba jong kan ko por ha ka bang yo ka ban pandai jingmut ban pusan ka tin ka khu ka jong me lengba jong kan ka women Sunday jong kan ka snem kan rat bi e to kurku ba ini ijing ya pusan lyngkot jong kan ka por in long ken ko try iplia ding iban long ka bor ha ki jingim ki jongi ha ka bangi ngin bat scam ya kata ka bangi shem bagalong ka ba shong Kynrong rengin Pynskhem ngin su thiet ngin icebo eka bat ngin ya le ru atrai ya ka ban Kynther ban be se jingai ya ki ki bawan Snoh ban pentingit bat pensniu yangi dalaga jong ka bor ngim la namar ka tangi don kam ya ka bor men sim bakhu jong me tu is name cha skor ki jing duai ki jongi ha ka teng U Jisu ngi de me pan but tu da ai ki jing ai U Khrist lo try ki jing iba U Blei pan bam chukut ki jing slok bat thiang men sim bakhu ki ni lai wei kin chong dap kar hai men ta ba hlak ta ru amen